Hai, keblay pi baro. Keblay subhay pi baro Hakane Ka channel Jong ba Jong ihamim. Ye pi baro ki padang shi it mai Hakane Ka channel. Kakateng Jong ka kara. Minta kasihan Hakane Ka video ako ban share ki information. Kiba long in high demand sa Ireland ni ki jingpule ayu ki ba kam long scope ang ni Ireland but ki jing trei ayu ki ba pila pan apply sa ni sa Ireland. Ting agar pada pi baru apa punya page code Hakane Ka video share ya Hakane Ka video but kitu baru ki ba pi sungo ki don kam man yu iya Hakane Ka video ni ki ba don ka jing tumu bakin ko apuli abroad ni bakin kin ko ban tip ya ka career jung ini kanu ki yanu ki ba don kam ban yu iya Hakane Ka video sungo ba share but page code Hakane tang ba shwa bangan tang ban share ya kita ki information baru khyndiat ang ban iathuh sa pang ka journey Jong Kam Ka students shani sa Ireland but kalenti ka Jong ka long kumno hane ha Ireland Kam Ka student ang history Jong shani Kam Ka student di shwabang anuan shani sa Ireland aka final year Jong ka engineering kumbanga ong ni kiwan ki career counseling ngi banwan bat nga kiwan ban batai pan Hakane Ka Ireland te kumtahi ki jingmu ji perkhat jong ki lakwa ban wan me sha Ireland ki parlo ki palasa awak nga hapo chanai ki tip kat nu nga angnut kat nu nga struggle kat nu nga yale bangan yo bangan ado bangan dapoy ban let puli sha Ireland te bangan puli sha Ireland Hakane Ka year ka final year kamut ngalawat ki jing tip ka ba benya ngalawat jing tip hang la ni siaman ki jaka kumno ban ngalawat ila kelinti kumno bangan ni puli ki ila ki bangan yo ban puli ye banwan puli ngayo ka ngawan puli baki ngawan let ling baki agency banwan ban puli master sha abroad let ling baki agency ka kamso tangba ki agency phim judai ban siu pisa lada de ki agency ki basiu pisa kamut ki de ki agency ki bathok kan ma kata what you siu pisa ki agency ki ba penne ya ka study kata include ya banu kan ka country ki ba pikwa ban net puli what you I pisa kin penyarap do ipina dong sedong nadu ban pen ki documents nadu ban penle ka visa na dong sedong kin adu ba pen yo ka college kin penle makiki kini ki agency tinggal leading ba ka agency first thing ka baki clear nga ki ong ka course i ba pikwa ban le bat kila itu nga kat nu ka bat ngada ka course i ba pik nga kwa ban le bat ki la ai nga ki details ba jeng ki college bat ka ba ar ka dei ba de ki ong pikwa le lim ba kalon na pidon pisa te kitu ki ba ong banga ko nga ruspa nga position ni ya nga klaman na kayi ka sem ka borospa ti ngamdan pisa bangan shuan na ye bakan aya nga bangan wan le master ti nga hablet ling ba kalun apply ya kalun nga bu bendada ka jaka ka bangasa lang na kayi si email ka ba email sa aduk menta ti kata ka dai ka risk ka bangasim nang ta pa de danga ong email bang ako ban bu ngan le kumta email ilak slide khyndiat ang mga batai ye ing ong may nakwa bangan le master badalong da kumnu ru ani ka pisang so ka lada pikwa ban manlit puli master wala pimdan pisang re ka loan option ka dan nay barabot pidong banday banlong ready ban take a risk but ban bu ya ka backup plans ti ka backup plan janga lada ngam yo kam shani sa Ireland kaday bangan try part time ta kumnu ru ngatip bala da try part time na labe ban clear ya ka ni ka bai puli janga kata ka di ka backup plan nagta pa de banle ya ka loan ru ka jinjar ba kam de ka basuk nga let siya bank nga ong email ya may let ba nga nanta to gi por na do post na man siya kandais nam she post nam na marba mantalan kandais so she's nam siya ka bangale banle ya ka loan ti ki por ngim dan idea na mar pajudan puli abroad ne pajudan ban ngin le ka loan i ru pajudan re banle pa ka loan dai dan idea ra le mi bi bank tam banle ka loan hable ani ka bun kam ha ti got islaman pinbiang i kabun kam te tangba na marbangam ngadon palat kata ka jingpule ngam give up kan nga let bet lang haban kadang nakapor bang habli siyang ha DC office baro si singi tang bangan yo sign ya ki kot isla ki
kat lag na po ki magistrate bang hab yok ban sign ikot isla bangan yo ya kalun ru baru si singi ngap syong maknaru nga claim give up kata te kata hi ka way ka day ka ba nga claim give up ra first thing kanai ba nga claim give up ban yo ekta kalun wala ka bam de ki banai ba i mei ru i we hi bam give up ra bat nga I men sim be yang ai ong ya ba te kata ka number 1 ka ba na du bas dang nga pat give up di dadap dang ta finally hadin si banai thrai ngadap le ekalun dengan wanin bakalun dan ngadap le ekalun de ka another thing ka bang haban le ka English test si papin puli master sa Asia Aru ka English test pidan kam papin ka IELTS ya ka haban le ka English test so bang le ka ni English test na le ka ya ka English classes ngale English class tang si banai ngale namar balim dan bisa tang si banai tang ngan yo ka basic ngale ngisi ada jating ka bangale ka basic tinggal le English test tang ngala pas ka English test kalun rung ngala yo tadi bansa banwan tang ka visa so ka way ka steps so ka way ka kikindo kita kizing khanglen ti yang ka visa ngeladap book yang flight ngeladap na dong syadong kam ka visa kam 4 point hadu last moment kum la shy nga day ban mi ngala book ka flight mo lupa te kum la shy ka flight jong ka day menta ka singi nga yo ka visa so gini ki kendo pana do bangas dang ka lenti bangan ngan le na do ka process bangan le ya ka visa ne bangan yo ban po sa Ireland ru la don ki sha tang ba nga claim give up nga fight bet hadu bangan de po sa Ireland te gini ki journey ki mana duas dang ru usha ula don bai te ngala daladap nang ta hapo dangala sedang na te ngala mi no kum la sha ngala mi no kata kadai hau January arpo ngami ale cha Delhi mdan bani on yang oh tang himen jong ai li on yang hadu ha Delhi mai ne mano tang himen na mai bala kam nang kam te li bu nga Delhi Tinan tu siya Delhi pada siya no siya Ireland ngam tiap inu ngam ithu inu the only thing that tip is ngala de book ya kan ka hostel ka banga one ha Ireland nga de book but nga your text na college ba new day driver jong pi un sa one siya that's the only thing that tip ha Ireland bang ngala dan jaga sa new driver that's the only thing ka flight jong na Delhi ngala siya po Ireland Aga singi banga let ka de nga let ling baka flight na po Germany Lufthansa ban nga po Habor banga po ha Lufthansa po Germany ni haban change flight tin haban crossing immigration kita kipulit ki ang siya email jong pi man nga red brio tu po kana kana siya email jong pi ti nga lahi nga wan maroy tu po nga la don apros na ki mari ki parang damo ni red brio ai ke ti dakila ika passport kan sangat yang man ada over 18 ke saya anya itu kata di story anyway tinggal apa siya Ireland mentang ngalapo Ireland Nuasin po Ireland nga sa hostel nama ka hostel ka ram ngam laban pendapa ka ram than nga haban wat no cha ka sawai nga dibri ba long very friendly so nga ngo iblay na marba u ay nga kani ka jinglong hanga bangan long friendly bangan yo ki parlok bangan laban penyeday tengay ken do ki parlok bangin ya sa ing wai no house na mo bangi how to snem bang adang sa ing wai nga adang man puli mga kaying wai ru kadang dunador ti ngala sila la kala banya adjust bat kini ki by why bat ka kapisa bangan ngan penlut na kapor bangadang puli bat ban by class ina dong sidong don bo kala dapit tang na nakalun wala da kapisa di pakalun noru ngam don choice show bangan lem nuru kadai tang bangan hap ban pendap bet ti sin papila anu la da bread ya pi hapo duriauru either swim or sink if you swim you reach your destiny. If you don't, you sink. So I didn't choose bangan sink. I choose to swim because there's always a good to the other side, a good thing to the other side. Tiga course Jong nga kaday she's nam. Tang baka pisa pada banga shimlu na tang khyndiat ngam la man pendap ya kata kapisa ka by class tong ngadap siu na kalun hade kapisa bangan sa pada ngam dan show. Ngahapan le south ligi part times. Bat kapuli. So kan pisu tu am south lagi part time bat kapuli. So kan jin im jonga ka kham jin jar bha ti super khat ni south lagi part time am ngale bat kapuli.
Tikam day ka basuk ngahap ban pas, ngahap ban pulih, ngahap di kelas, bat ngahap di trei. Tikam day ka basuk tang ba ngam dan choice. Kung ba nga ong either swim or sink, and I choose to swim, and I never give up. Tit katakan, kijing kibanga nga siyam nam juda kam iathuh enu namar ba anday tu siya yeng imain kuslay in sa ong wano ni sa ong baliban takdaw ngam iathuh re dikidon giparlo kibanga ya iet siya ni gipatip dangala da puli saka yo kam ban yo kam day ka basuk tang bangidan hasnong la Jong ru terkat pi kam day ka basuk ban yo ngim yo di sa hasnong kibrele ka kam kumno kanin yo so ti new kiparlok jangalay ki kam hadu shi rio hinyo banai ki dang wan be ka kam nga ngalong ka pala ku palan kala ku pala do blaya nga kelenti tang shi banai mar sendiap ka master nga klam dan por banwat kam naman nga ong ipinga busy ban puli bangan lik part time bat bangan puli tang shi banai dangala dep ya ka course na mayo kam lagi bro lagi tang ki jingir ku nga kani ka jingir ku ba pli dai ay nga la Jong ay be kam ay men sim ya la Jong ba pin la ben but ba pin the bread ya pi hadur ya ru swim be namar balai there's always good should the other side ublay undon be tingkat bat pi ka jing im haka jingat lenti la da ka jing ka gol Jong pi ka dei ka ba shisha ka ka ba pikwa dei pim dei ban give up katai ka dei ka banga kwa pan ai ka story Jong a tikani ka story ka dei banga kwa pan ai men siam ya pi ki samlani ki badang kwa ban puli ni ban wan puli abroad ni ki ba kum tama ki ba kwa ban trei abroad ba ki jing hasnong la Jong ngin syam ka jing hasnong ki bru ngin dan be ka jing kanon be na ka dei it's part of life tang mangim dei ban give up ting banga kwa ban ong ba om baro ngin kwa ka ju lani om baro la tho bangin le ka ju la dadi kum ta te baro la sha poli doktor baro la sha long nurse baro la sha long engineer ka journey Jong baro iwe ba ibre different bare iwe ba ibre ki jingkwa ki different kum mga man ta hayin jing dan ba poli abroad namar ba ki kim kwa ki ong kata kam de ka e ka jingkwa Jong ki ho nga pen nga batai ba ki kun ki human hayin sam tang ba ka ka choice ka de ka Jong ki but berbuat pada dia singap ya la Jong what you singap ka ka baki way ki ong lani baki bri ki ong ka way ru ka bang kwa mention la dapi wat jing tip ya ki bro to the wat benya what you shanya tang ka jing ong Jong ki way wat benya mala dapi shanya no tang ka jing ong Jong ki way kala bandong ka babakla so what you shanya kumar shanya la Jong shanya iublay wat gijing tip ki bamnya kam tamani ka pathai mentari ka bala suk ba ka internet kala dai ka ba pin suk ki shaya ni bangin yo ita ka information ki babya nga ay ngo iublay ba imay ilong very open ha ka por banga ko aban ni police so lada imay im sha ya nga ni imay im island im support yang nga bangan le ya kani kalun bangan pu ta ka jaka Jong iti nga rong anong point ni takadaw na ay ngo yublay ka por bangala de puli imay ri shong thai ta ti ki por hi imay isa yo ban im gajing im ka ba kam snot na nga yo ban ya lam ka ya i keleng ka perthei nga di ngala henia ka su khana sha pang ya la Jong ngala klet bangan share na information tiket bangan dang share ka information ya ki jat jingpule papila non Polish Ireland gi badan sko pat jat jingtrei papila non Polish Ireland ini ya ini video ka ba ni hami dang da ong ba nai ini likai da ai mia da for autumn hane ki jing internet autumn shane de an ka jing internet ki rong ngelikai ka jak ni castle ketika agilan castle jenis Ireland gili castle ki bun ba ki jaka ki dan ini castle but ini castle la kamprai la long trai na government ne dan ki castle ki badai ba unda ki brioshiment ini castle pila ban haya ban ya tho dan ki castle ba pila ban sa ru but ki dan lagi Jong history ru man lagi castle so yeah
Ti Ireland ka jingpule ki badon scope ha kadai ka health ru kadai ki nursing dang ta pate IT IT ru ki number 1 ka scope pindawan puli ka kam ka khambun scope shini nang ta bada finance ru ki bun ba ka scope bandawan puli bat ka way ru kadai ka social work dengan sa batai khyndiat sa pangkini baro dang ba kumbanga ong manuat kam ke kabasuk ba phil yo ban amar kilon ki jait visa tang ba phinwan kai ru da play ye ka video jang Hakane Ka channel ngala share ye ka video ba phin da wan kai kum ki tourist Ireland phin kam ka visa yi te tam phin shuan kai sa shnong ki brio mo shini sa shnong ru phin kam ka visa apply ka visa maka diga ba long process te kat nule ba phin yo ban trei kata ka visa le ka kam strict shushu dengan batai khyndiat ka te visa ban puli ki khot ka student visa de pla da puli a phin yo pada sa ka visa arts nam ka ba ki khot ka graduate visa hapo arts nam phidei ban yo no ya ka kam ka ban la ban sponsor ya phi ba phin yo de ya ka stamp one visa kata ka work visa Hakane Ka stamp 1G phila ban trei full time tang ba ka dei vale tang asnam te banyo ekani ka stamp 1 bre ka don ka criteria kidan lagi jang ki conditions menta ka la mi ka rule thamai ba phin la ban apply ya kani ka stamp 1 phidei ban yo ka kam ka ban ai ya phi ka tulau ka basau euro shisnam kata ka main criteria badru kita ki kam ki ba pinyo kita bandai hapo jangka critical skills ka ba mut ki jat kam ha ka ba ki duna ki nong Ireland lani ki nong EU ki duna ba kum ki nursing ki duna ki IT ki duna takada kum ki jat kam ki hapo ka critical skills nan sa share phi kata ka list jong ki kam ki ba ki hapo ka critical skills mut ide ki jait skills ki bangim la ki government kam la banyo na Ireland na EU takra ki dan kam ki brio banapa so tangkum ta ki jait kam ki bangila man apply hapo ka stamp 1 bat ka don sa kawai bre ki khat ka stamp 1G kani ru ki de kum kita hi ki jait skills tang ba kani bre ka tulop ka menta ka poi life upra hajar ba phinla ban le ya ka general work permit di kita ki de ki jait visa ki bala lapida de puli bat ba phidi banyo ikta ki kam ti kumanga ongam te ka basuk ba phinyo kam da puli ru ti nga advice ya no ki bakwa dani ki balas dang ya process ban wan ban stang le puli sha Ireland ngan advice ba yo shwa ka experience khyndiat na India khyndiat wala di tang system asna makna yo experience wa namar ba kalong ka kongsan ba pindon experience ba kan khamyarap kan boost ya phi ba phin yo ka kam shini otherwise ka jinja shisha mentally kham tam kalong more competitive banya ka banga wan nga min shwa te kala khamlong competitive ba ti ka social worker shani ru ka don school ngala ayo banya kren bat iwei i kena iba wanne ya ka master shani ka social work i om ka school ka don ba tang ba mar ni de kinon EU kinon European citizen ngihap ban recognize ban register ya la jong hapo ka Irish government but ben recognize ya katai ka jingpule jong phi lani certificate jong phi but ka Irish government then pin sala ban apply ya ka license claim ka license phinnum la ban practice social worker hang ni ha Ireland manle ya kata ka licensing baro ka bam por hadu kumba pra khandai banai i ong ba hadu kata kan bam ka por but phimnum la ban tip la da kin accept ne kin accept ekta ka license tambang ni ha ban persyang ban apply ban ni thoi la jong bat ka Irish government da ka ni ka license jong phi ka accept then phisa la ban trei de ung ki social worker hang ni ha Ireland
te ki nursing ru ko ong ki bon ba ki demand ki high demand ba tang ba wat la ki high demand ru ka procedure pada kan ka process ba pinyo ban wan ban practice kun ki nurse ni Ireland ka kam bon kam khyndiat ke pihak ban ngam dei na ka background nursing tang ba ngala don idea ya kini ki nursing speed bande sha ya ka OTE lani ka PTE da pila da pin sala ban apply kam nang ta na dong sha dong pi ki bon ko ye ki ne bande nursing ru ki bon ki agency ki ba na India hi ki bala ban ya rap ya pin re main important ba ka dei ka English test pa pihak ban pass ban Shaba pinwan trei ngam dep shi ki country ngam da idea tamba sha Ireland English test is a must ba pinyo ban wan trei shanisha Ireland ya ka IT ru pila ban apply na India tamba nga ki babun hi ki company ki shim na shabar India lada pila don ka experience at least ka ba shi pola ni khat sansnam hapo ka IT field kata kum ki mainly kinde ki developer ki Java developer ki bakam hire bahala ki cloud engineer ki baki hire baki company directly na India otherwise they ki kam duna bakin hire directly na India de lada pide ki IT but pilon ki experience pilaban apply directly na LinkedIn the pishuat be LinkedIn ki company na Ireland pilaban ban apply directly antrai kidang bun hi ki jingpule ki bala ki ba pila banwan shani sha Ireland tamba ki banga tip ki ba kam dan school ki ki banga la mention tangba kumbanga ong pumle ban shushania tanga e ka ba ki bai ki ong tikini ngala ai ki information lada pikwa ban puli pila banwan kambun wat company ashushu ingba ka internet pin yo lot ki details nang taru pila ban join ha ki Indian in Ireland group na pa Facebook ni pila kibun ba ki kilat ba pin wat jing tip pila ban cha ki agency jong pi wat jing tip lada pikwa ban puli kambun ki jing tip bat ko wenga kwa ban pen kan mawi pi bala da kinong new agency ki bongan siu pisa bakin ai kam ni kin net pen puli pi di ban wat ben ha ba kom kita ki jat agency ki de ki bathok ka per thai scam man ta lei di ban long very careful di ban sngo thu ba ba kini ki de ki bathok ni ki basisha what you get klumar research fakta ka wei ka bangal nga kwa ban barabor namar man tapi iya India ka scam ka de ka big very big issue menta te khendiat ko ban ong ba ka visa ban shuan ya lam brio ban shuan ri khone ban shuan shong shakri yeng brio ma bagi ong dan kum kata ka jai visa ngim la shani ngim dan kum kata ni haban ne hi lut na dong shadong te lada don ki bong yo phi ai pisang an pen le visa ba phin la ban trei shu shong yeng brio sha Ireland dan kum kata wo jinget ma dan kum kata ka visa tinga kermen bagani ka video kan ai ka jingman toy ye pi baro ki badan kam ki lani ki ba wat ki jing tip ki ba kwa ban tip ikni ki jat visa ni ki jat jing pule ki jat kam ki ba phila ban apply ba hadu ngin da ya kan do pya ha ka we pat ka video ublei un ker khu ye pi baro ku blei shi bun